Shibenta ban shim ya ki lat jing ya da ya ke kot ke khya jong ki pajba bat ban penduna ya ke jing pendon kam ya uduma ki pulit ka East Khasi Hills kila pentri kam ya ka Cigarettes and Other Tobacco Products Act COTPA 2003 ka bakhang persya ya ke jing di duma hak jaka pajba bat ya ki dukan ki badi bi anya uduma hajan ki school bat college ki pulit ka Cantonment Beat House bat ka Lumding Jeri Police Station kila shim ya ki sinjam ki beting da ka badan kuna ya bungut ki briu ki bapenkhen ya ki kendon an da ka badi duma haki jaka pajba lingba ukurwo la pentip batang hakini ki lai benai baladep ki pulit ka East Khasi Hills kila ai hajar shispa nyop pratli ki chalan bat yo bandlum hadu khandai hajar arspa prapo ka pisa kum ka kuna ya ki badi duma haki jaka pajba ki bor pulit kila pentri kam ya kini kesinjam haman laki police station outpost bat ki Beat House hapo ka district kani kalong Shibenta jong ka National Tobacco Control Program NTCP bala pentri kam da katanat ka kot ka khya ka jala hapo jong ka National Health Mission NHM Meghalaya kani ka jing alap kam de satia tang halor ka jing dan kuna henry ka de ka jing thmu ban pen kala ye ki jing long jing man bat ban yada ye ki khulung khna ki temen bat ki bom di duma na ka tadam duma jong ki briu ki badi duma ka thong ka jongi ka long ban pelai ya ka Meghalaya na uduma ong uwe uhe pulit da ka benram ba ka ni ka sinjam bala shim kalayo ka jing kershan ka bapura na ki pajba nakaliang i Dr. Napnita Di Mauri NTCP State Nodal Officer ilaong uduma ulalong kadaw jong hadu 10% jong baro ki jat jimpang bampong cancer bat khandai 10% na ka jimpang bampong ha ka shintur ka jingla ban rat dingkhong ya uduma kan la ban khanglat ya ki babun ba ki mensimbrio ngi perto ya ka sinjam bala shem da ki pulen